Ale shi Shanghai. Khublei shibun ïa kiba ju peit bad ju sngap ïa ki khubor ba man ka sngi. Lada me dei shynrang ngin ïa tynjubor bad nga. Ngin ïa sngap ka thma jong ka Russia bad ka Ukraine haduh kane ka kynti kaba mynta ka la kynjoh shaduh ka 21 sngi. Naduh ki sngi kiba la dep bun na ki ri jong ka pyrthei kynthup ïa ka India ki la ong ïa ka Russia ba kan sangeh noh ïa ka jinghiar thma pyrshah ïa ka Ukraine. Hynrei u President jong ka Russia u la byrngem kylla. Lada kino kino ki ri kin wan pynthut ïa ka thma kin sa mad ïa ka jingshyrkhei. Sngap jar ki ri ka pyrthei. Namar lada kin ïarap ïa ka Ukraine ïoh khie ka thma ba kaba lai. Hynrei mynta pat mih syndon da u Elon Musk ban ïawer ïalympat para marwei bad u Putin ha ka rynsan ïalympat. Ka jingkhot jong u Elon Musk ban ïalympat bad u Putin ka dei na ka bynta ka thma Ukraine. Bad u Musk u thmu ba lada u Putin u treh ïa ka jingkhot jong u bad lada u Putin un rem, ka mut ka thma jong ka Ukraine kan sa kut noh. Bad ka thew ruh ba ka Ukraine kan jop ïa ka thma. U Musk u la phah ha ka Twitter ïa u Putin. Bad khnang ban suk u Putin ban sngewthuh, u la phah syndon da ka ktien Russia. Tang kine ki khubor kiba lyngkot, khublei shibun.